utrai ku blai fi daga kerteng ga bathiang tam ga jong utrai Jesu ngalai ban beteng biang ya ke ga bangala kran ke ga bangala hikai sfang kita jong ka por ikan mau ngi puli ya ke ni na ka lonong ka bakhan reu jong u Matthias ka ka ban kong ka ar ka balai ha ka ba ki farisi ki ong yu Jesus Christ peni ka dak hangi de utrai klam tre ban peni ka dak ki ong haba phi pet ya ka sin benang ha jing be ka jing jogal air ka jing sao jung sin benang phi batai ya ka jing long ka sin benang wang phinang ban bisare ka dak mo ya ka jing long ka sin benang dei bale phim nang ban bisare ki dak jong ka por ringi pule pat ka tien jong oblai ka ong ya ki sinran ya ki jong ki breu utrai ukran ya ki dak lan hi kai ki dak nganong sai sien ko mang ong ha ka sin ka ban ning kom ha ka benta ka ban ning kom ba utrai ukwa ingi ki breu jong bagidan kam ban tip kita wala ngim tip lanu utrai man ka si upana usnam ngim tip rei ya ki dak jong ka por bangi so thu kap no ngi jam ni ka jingwan ka jong utrai ukwa ingi bangen tip marta ka daat ngi ne peteng ni ka benta ka ar ka benta ka ban ning kom ngarapan fi ga jak ndri Israel pagalong kum kata ka baji jinge thudu pa bangi yo I ya ka je ya ka hadu kanong idan hage ke kenta ka bakhado jong ini ki singi bakhado daga bangi pe kumno ki Israel ki yo daga jangari nata ka jiman phai jong ki Israel na kallang kiri jong ka prathai shalaga jangari hadin ka jingyo lai lu ya ka jingyo jong ki lai ka jangari nata ka balai ngi pe ya ki Israel kumu ding dembor kumbau trai da kram tingin lai no salai telipat ki mat ane ka benta ka ba ar ba ngi se pen kot ha ka benta ka balai ha ka wei pat ka tayo tingin lai no se ka benta ka ba ar ka benta ka ha ka benta ka ba ar ngabo nong gamat ka ba sa namar lai ngala dep kran sa kama ngan ong gamat ka ba sa gamat ka ba sa ngan puli daga jing ong jong Jesus Christ ke jing kran jong Jesus Christ ha ulom ki ole hagla na ba arfu sao jong Matthias ka ka ba sao do upra ngan puli sisen puli ba ngan sakran kap tu ka ni na marhang ni don shibun ki ai ke ba utrai ukran sfang ki dak jong ka por tangan ong sa sisen arfu sao nong Matthias ka ka ba sao do upra tiu Jesus la yuthu ba ulong ha ki to sumar ba uno onom shukor ya fi naba buon kine wana ka kerteng jonga ki da ang mga uba ukris bat kine shukore shibon bat fin say snow spang gitma bat ki jing banai gitma to sumar fi wat snow kuslai naba ka day ba kine ki ai barokin long henry ka bakot kampala ja naba ka kin jaban rio kan yang yele ya ka kin jaban rio bat ka himaro ya ki hima bat kin long ki nam sneo bat ki jing ap thamro bat ki jing khnyu jama ha shibon ki jaka henry kine baro ki long tang ki jing sdang ki jing jinja hamne filap utrai ukran shibon ye ki dak jong ka por nabar da fipule nang te rakhmat ki sinran ki kli yang lanu kine ki ai barokin long ka ga dak jong ka jingwang jong metrai kine ki dei ba utrai ukran hamne wala dong don shi shu shadian ro and dengan pni fi tang kine ba khat ba sao adu khat ka ba phra ka ba ning kong ka filap hamne ke dei ka men sim jong ka jing shukor ka deception spirit kan mau ya kamen sim juga jishu kor tang hau niu arf sao nang jong Matthias ru fin lap utra kran laisian ngadom da kran jrong namar ngalabu jing dua hakpat jong utrai bangan sa kran hagawi ga puan ase shan na dia nang ni ngan sa kran bhas fang kamen sim juga jishu kor bat kumno ngin light na kamen sim juga jishu kor la ni ki ji kai ge babakla hagini ki singi ba khaddo kumki kristan kum nangin la dengan kran kap to kan dia pat finyo jing shai ya ka ni ka sian ka pamenta dan ni ka kenti ka pamenta fi juyo ila ni fi jutip ni amba kini ki spas nam ngabon kini ki pause nam kini ki spas nam wala lai don shibon ki bro ki bala kam belai la de don shibon ki bala kam belai la de don shibon ki bro da ki pau ba ki spa iman ki bro ki bala kam belai la de hagani spas nam ga ar phone esengan kan pen mau fitang bedang shan kum kitu ki priyo ki bana South Korea ngamon kum tu an sang hong ba kamela de ba de Jesus Christ usan myang moon ubala jute pai ba kum ta reverend moon unele udang yap shan udang shi yap aus nam arajar khana kamela de ba de Jesus Christ ne haga por ba uyap une ki kot khubor hapo Korea ki tho hapo ka heading da ki dak ki ba he haga ten frank ki tho God is dead
Ubleu la yap. Da githo e da khana e da khubor githo bola yap ni Reverend Moon. Na kwa ba fi ki bon ki bro ki kum ki ne ki ba kam yala de ba kidam u Jesus Christ la ne ki de ublei kas kani ga men sem ga jing shukor. Ka e ga ma kwa ba fi ne ga por ga ne wat man taru ngi so kimi ki chi kai ki ba ki chi kai ngam so ma ong shu ki ba bakla ki la ne ki chi kai ki ba khla Panong don ka blaken thay. Nang ta dang shen gidang yo snow, dang shen gidang yo snow. Pa u Jesus Christ ulawan arsian, ulawan na China, hagadro jang wi ka kan thay po China. Kung kita ki ai. Fi ka mga kwa panong fi nga por, wat kari kasi jante jangiru ka khlam ya lat ni ki ji kai babakla. Kaptu ka nisnem chang yo so don kibrio. Laisnem sausnem la simen chang yo so kibrio don kibri sa sha khla shi ki time boy. Don't give a lace. Don't give them trap on it tap board. Don't give a hakita rukam kitchen kai give a bakla give a board. Fika kamen sim ne the jishukor habaka torshani Christian habaka torshaga balance ga matcha mu Jesus Christ ka she tor haka rukam jangi jingi kai give a bakla. Kijingi kai give a batai bakla yaga tian chamu play. Tinga kwa pa ne finaga por kin ma kamen sim janga jishukor nan ang betang shikinten kadai ka jackman sim ka ban rakhle ba. Hakini gisngi ki bakhato kumba utrai on namar ka daw kane ka jing rakhli jang ka sem jing shukar ki jing kai bakla kane ka wani ki daw bakane ka ya jing e kala jan ban kot lani uji sugre solan ban ula jan ban shao yala ki jong ki prio tangan pun kot tangkap ta nang ta ka ba ar fi pune ka tien jong le kam ki thama ba ki jing bana jing ki thama lani kita ki hamsaya ki rumors ki hamsaya sabang ki thama lani krani ki thama paralo Watang bakut katma ba perthai ka ba aru don katu kan Italy kitma kibalaja kum katma Korea ka Vietnam ngo katma Iraq kidon da kipotli kitma kibalaja perthai nang ta mane ka jinge parngam thma smo ko magan jano katma so magan jano katma nagoi ga por se goi ga por ngan wan se ba nang khamshan usna marazar khat khandai barang shu balolet no Kaportai ka shams air namar ka jinge barngam thma hapdan ki region ka ri America ka ri North Korea para badan kita kitiar thma nuclear baro shisnam ka jinge barngam thma jingki nam ta pade mentau snam ka jinge barngam thma shapo South China Sea Syria ka China bat ka ri Taiwan nam ta pade ka Greece bat ka Turkey onga ka bare Philippines ka America bat ka Iran Ketika kanika jinge perngam tha kami na kapor na mala pendap egak tian ga jong blai fila pendap egak tian jong blai ka China bat ka India ka je ke port ka je kana kom kita ki ai na kapor ki so la pendap egak jing tho egak tian jong blai nang ta pade ka balai ka fila one ka dei ka jinge le koi ka jai men rio jagoi ka jai men rio kan mau kani ka kan thup re ka jingmi jangki le no namar ki le no por bor por thai ki se mi ka kertang jaga jai men reo bar ka ba ka kertang jaga niam khamun sian filap ki le no ki shim ka bu ha ka kertang jaga niam ha ka kertang jaga jai men reo bande pade ki ai ki batrem ro ki le fi inga ka ba fi ne por ka jing namar hamni filap ka jing le ki jai men reo long ha ktin frank ethnic clash namar kawan na ka ktin ethnos ka ktin Greek Kemudian kikin hon jai ben reo, kikin hon jai ben reo. Kani ka kran ro ya kata ka jingki palo, jom ka im lang salang lani ka sang perthai, lani ka taga bang ka social but political upheavals. Mentah ka perthai fini ipar koi ka dan ka jinga hi karan ka jinga hi. Don ki jinga hi ro ki bang ngim la ban yo I haki mainstream media jangi lani haki ki mo ki telong khubor lani ki jingai khubor ki ba kham bana pai ba ngim na kham yo I. Hari kadang mereka jingi haga perthai ba ko boy nang ta ka basal fila bang tu kadai ba utrai crunch funky nem snail funky jingi ap tham bat ki jing knyo jumai para la crunch funky nem snail gite pa ki nem snail ki ya mdei ta ka khlam corona ka ba jam ta re kadang ka tu ka jing pangsar ka ebola ka AIDS bat QA ki bala ja ki snam baro Hoi kitu ki ja ki penyap ki katu kan ki hajar henry kaba khamtre menta kare ka snap jangi menta ka bang ya kendo ya kare ka jingpang khlam corona kini baro parlo ki de ki dak jong ka por ngalong sikentian ka jingpang khlam corona lengba ka jingpang khlam corona
ublay ukursiu thia ga perthai bakan kalaga bomot pano hey perthai phai kalaga bomot hari namar jong phi ba jona ki break of shakri blay kaniga jingpang kham corona kadai ka jing ai dak jong blay kadai ka signal ka jong blay bakane ka ya jang jing ai kalajan ban god tungin em ka jim kristan ka shisha paralog nang ta gaktian jong ublay ka ba uji sukra sang ningan ngan sisin upun kan mau yaki nem sneo dang hagi ni singi dang siam ngayo I bau secretary general jong ka UNO udang kran yaki nem sneo ki ba ap ikita kiri Afrika katto kan itli kiri Afrika ki ap namar ka jing hiar kan san jong ka yo ka kon namar ka jing hiar kan san jong ka yo ka kon aga jing shan yitep ki bon kiri Afrika lai ki dei ki ba ya lema ki nem sneo ki ba shirkai hadu kata wa ki ni ki post nam ban pendap bala pendap ya ka ktian jong oblay krani ki jumai kat kung ga jingbo jing khanya ka statistics long ba nadu kisnam ka khandai spa khandai potion ka jing khunyu jumai kata ka jing khunyu jong ka perthai kalanang khi na ka wei ka por sha ka wei ka por kalanang khi na ka wei ka por sha ka wei ka por Nreikan mau Jesus Christ aba Ukraine kini ki aka parolo uang ke jing sedang jang ke jing jinjar ang ka jing sedang jang ke jing jinjar hangne kaktian jing jinjar hangne ho ya kaktian faral ru ka tho ai ke jing jinjar hare ka ni kaktian jing jinjar da filai ne kaktian krik ka om odin de kaktian krik kamot ka jing su huon jang ka brio daga bogura mi kikan thai ki long kame kaktian odin ngana sin ka krani ka jing su huon kamot kini ki ai habang yu kini ki ai ki ba jamta ka ne ka jing sedang jang ka jing su huon paralog ngap ka ba ni finiga por snap ha ya ka ai ka ba kan ong ni finiga por la nga krani ka ne ka jing su huon nga sotala ban puli ya ka jing tho jang upol shi ke nong rom playang ka ne ka dai ka ba triam hadu kata baki jing pelong ki jang ublay ki ya ut sat kombo ong kaktian jang ublay hagane ka rom hagalana ga fra la da fipule ga tkat ka ba arfway hadu arfulai ga tin jong oblay komnes ngapa haga jinkerman ba an polite no ya ga ga jing thao hiru naga ga jing nom rao hapo ga ga jing put shaga jing la loy ka buram bat ki shaga buram ki de ki khon oblay na bar ngitip ba ka jing pelong ba ka wai ka ya ut lang ba ka ya su khun lang hadu menta But om tang kata Henry mangi hiru ki badan ki son kong jong mun siam wat mangi hiken ngi ya ut sat hapo ladihi da ka ba ap khilenti her ya ka jing ting khon ka balong ka jing siu spa ya ka mat ka jongi kadiga khot ka bang pule kong kadiga khot ka bang pule kong ki jing pelong fi ka ba kong ki jing pelong ba ka wai ki ya ut lang Haba Jesus Christ from Gadam Snew Grand Captain ki jing nyo jumai ki jing nyo jaga perthai wang kete ki jing pelong kenma para ki jing pelong jaga perthai ikum bakim la sha shu ki jing shlayom ki jing kedau jaga durau ki jing nyo jumai ikum bakim la sha shu e jaga perthai le si vila banong kim la sha shu e kai kim la sha shu bakani ka perthai ka dap de ka pop de ka klimsi de ka aurea de ka jing I ben blay ikum bakim la sha shu Peter ega jing shaga ba krala da fi so tho ega Bible ba hadian ka ne ga ya jang jing ai ka dei sa ka ya jang jing bitar ka jong play u juma ba pa ju khnyo ha par thai ha ga da por ga jing ha ga da por wan ba khrao ki jing shlai jing ki dawlan nong kin ja ki long ba kin madan lot ki nong ba jang ka par thai ki madan lot namar kili ki jing pelong jong play ki la ya or sat ka dei kum ka jing so khon kum ba ang ka da ga tin krik ba nga pule ha ga la ba afu sao jong Matthias na ba kata daw para lo ngap ka pa ni finiga por ka ai ka ba ngap ka pa ni finiga por ka ni kini ki ai bang yu imang ta ka ni kisngi jing ka ni ka jingwan jing ni ka jingpang khlam corona ka ba jaman ta ka dai ka dak jing ka jing su hon ba kini ki ba kum kini ki ai ki ap ka perthai ona ka ko do ka ni ga ya jing ka jing ai na ma la da fi pule haga shiti ga jong upol shiki nong Thessaloniki pa philla ga jing tho jong upol shiki tang Thessaloniki ka nong ka ba ning kong abo nong haga ga khot ka ba lai ga tien jong play kom ni skap ha ka ai ga ba ka tien jong play ga kran fi ka Bible kong kom ne
tangan puli ka ega bagaktian jong oblay ka kran kababu kom ne kat ba kidong ong ka jing sup pat ka jing skamba anda kum ta ka jing jot kindet kan ngat hiki kum ka jing su huon ha ka brio ka ba pun huon how Matthias arfusal nong laong ba kadang dai tang ka jing sedang Henda inda ka kutno ka nega ya jing ai kan sa ja shisha ka ta ka jing su huon kum ba su huon ka brio ka ban sa khano ai huon ba kinom lachu da lele ruya namar kata kata parlo ki ai ki bangi yo imenta ki ai bangi yo imenta kilong kuman penan kam na kaktir friend kilong tang ki prelude ki dei ka rehearsal ki dei a foretaste of things to come ki dei tang ki ai ki ba ijing stang khandiat idei ai ke ba ngiladang yo ilupa bakum kini ba ka kham crash mari kini kan saja idei tang iba shui yo ma lupa khandiat ba ka puthai yo ma khandiat hagani ka por namar kata ka daw nga ka ba ni fini ka por tungin tip bang iem ha ke kenta ka ba khadu ba ka ya jung ai kala chan ban kot ka ba ar paralo ka ba ar ka dei ka jingale ka ba nalanda ka ban penlong no e ka puthai hapok kawai ka jingsen sha mo ka sarkar ka shitlup ka parthai ban haga joko por gan wan ra lam hang niru wat kan yamru ka ba tang kawai haga parthai fitem ne fimte parlo ba ubrio la persyang ye kan ne la slamba ban sen sha dala de ban tip lot dala de ban ye le persya ye oblai fitem ne fimte bagane ka sedang nadu ka Genesis kala nga ba khatway Hakapor ba ubrio sang bantay yakatu yautu mat Babel Tower of Babel balay lakhat Babel hanto namar Babel kamut confusion ka jingkulmar ka jingkinwin ka jingbam yasu thushu haba ubrio persyang u atem banyele persya ya oblay u persya manile persya ya oblay hagatu ko por kalanong ka bakhandai jang ka kitab Genesis ngan puli tangan khat ka basaw kan yarap ingi ban kinban pin ban tip ikini ki ai baro ki banga ong hang ni snap haga tian jong oblay ko ong kom ni tangan pule ka pagul kom ni ke ai ka ba ka tian jong oblay ko ong Genesis kan lang bakhandai ka basa snap ha agala na ka ba khatway ka basa ma bena la na ba khatway ka basa kila yo amru yang ine te ka nong ba ka way na di ba ya ka kutru ka way Kabaka clear jo kakan kut shadow benang baktu ini thau nam yeladi bayo on pensa kamayangi hakamat ka perthai paro kamau kani kadai ka rebellion lani ka jile persya ka banding kong jong ubrio yo oblay haga ko por kani ka jile persya ka banding kong jong ubrio yo oblay kat bang yele persya yo oblay banung ngai blay banung snap shu yo oblay kaladon haga donot ka warunar jong ubrio nado ka kitab Genesis namarta daw ngilay mentang iem haga ni ka por ka ba khadu ka ba fidon kamban snow tho parlo ka system kaban sa shimti ya ka perthai ada kan ka ya juga jing ai kan sakut no ngan ose chisen kata ka rukom trikam kaban sa shimti ya ka perthai ada kan ka ya juga jing ai kan sakut no kalai ka bala dep khre lupa kadai bala dep khre lupa paralo kichip ki ban sa thema ka shalang mat jing kibriu kichip ki ban sa thema ka tiga mon jing kibriu kidai bala dep khre lupa mde mandang yawat kidai bala dep khre lupa ngan ai fine ka por namar balai karan ka jingtre ka ba khraw na po do kata kumdo ban wanra no e ka perthai shiga jinglong ka wei ban sinshar no ka wei namar kata ma ka pani fini ka por paralo na ka pani fini ka por kini ki ai ki ba jamanta kane ka khlam corona ka ba jamanta kana pen hiar ya ka yo ka ka perthai hatu kata o secretary general jaga UNO hagini ki si uang dangshan uang kadai ke sen ka baning kong hakini ke life osnam bangi yo i ba kiri jong ka perthai ka samban pau ka jingdok ka kiri jong ka perthai ka sen ka baning kong kiri ke life osnam tu te parlo baka kajing hiar jong ka yo ka kot kadai ka lat jong krislam le bon bi a perthai bakini ki hespa ki badan nalandat jong ki ai bar ki ba batlot te ka perthai bar ka wei Kidan ban say, kin sadan ban say ya tau brio jengki, uban long uban ye le persya ya oblay.
kalak ya uban mi kadai onda haba ka hiar ka yo ka kon nganong se sisen kani ka corona kani ka jingpang kham corona kala kta ya kiri janga perthai boro bat ka yo ka kon kala hiar hadu kata kata nganong ifine ka por se sisen ka system ka ban sawan na dian ban shifti ka perthai kadai ka bala khre lupa kadai ka bala khre lupa ada fi pule ka Jacob kelang besan da fi let nya do dekat ka ban kong hadu ka dekat ka ban rio Finlap ka Bible kaya tu lupa syafang kata ka financial collapse lani syafang kata ka jingkelon ka economic collapse lani kata ka jingkelon jeng ka yok ka kot ka perthai namar hagadi how do you Jacob bang seperti finda puli Finlap bagi dekat naga dekat ka bani kong do rio ka kren semang ka jingkelon jeng ka yok ka kot na tada fi belek ka dekat ka ba nyoba ka frapat ka kren syafang ka jingwan jemutrai kaba peni bakani ka jingia jeng ka yo ka kala hiar hado kata kata snap ngan oi fine ka por haga jing sha ki bobon kiri jeng ka perthai kila donu pa haga jing hiar jeng ka yo ka ngagai fiken mau gin ki snam boro ke bala dep lai south an snam mata ngio ikiri kom ka Italy ka Greece ka Spain bat kiwe ki de kiri ki bala hiar hado kata kata kan hado ba ka International Monetary Fund lani ka World Bank ki hapan baitin ka ki hapan bail out yaki ban klip yang ya ke economy jeki manta haba ka wan sagani ka jingpang kham corona kala pentroin hado kata kata ya ka yo ka kot jeng ka perthai namar kata daw ngau ka pa ni fine porto tip bakini ki ki mare pan punpoi shaka baga Bible kala dia banya thu lupa fi nganong sai sisen shaka baga Bible kala dia banya thu lupa kaktin jong blai ke thu yingi hakala na ba r jong ka ba r jong ki Thessaloniki kat khot ka ba sao kumno ba kaktin jong blai gong kata ga jingbam nyo hukum kala trai lupa tabadang don we ubakang dang don we ubakang kan mau kat bau men semu ko jong le umpat lain na perthai kat ba ka jingrong no kam patja hoi kata ka system kata ka jingtrai ka patla kanum patla ban wan dale le ya ukrislam le unum patla ban mi rengila nang ilupa ya kita ba kata ka ba ka ba filan kam ban smooth hu kata ka ba ka dai ba ukrislam le da unmi na galanti jong ka jingso ka perthai ka don kam bai ka jingso Fio mata ka perthai ka dan preng ka jingkul mar ka ba khrau hadu kata kadon ka jingkul mar ka ba khrau hadu kata ka perthai paro ka we da filet na ka kitab jingpun pau na ka kitab jin pau na wan rio ka khat ka ba ka kran shapang kulai ubali ba uba shama ka uba bat tangi ka renti ka ba kran shapang ukrislam le ba ukrislam le don mi perthai ni ku mu breu ban ai ka jingso na ba ka taro ka dei ka ba ka perthai ka don kam ka taro ka dei ka perthai ka ba ka perthai ka don kam unman mi But hanga juga por ngi pule ka lana ka bakhat lai jaga kitab jingpen pau ka babal ka khamye thu tang ba on mi ukrislam ne banwan ra ka ta ka jingsen shar ka ba tang ka we ka perthai re ka tin job lai ka on mi ru nong i thu lu pa lam le ngi yo i nga nong be naman nga tip hiru fitip ngi yo i ba ka don ka jing prasha banwan ra no ya ka we ka niam ka perthai Kinong yalam niam jeng ki jat niam ba pher ki alum ki alam na kini ki snam baro banwan ra no eta ka niam ka perthai kan thomi kinong yalam jeng ki balang krista ka basno si ka dai badon wat kat tu kan kinong yala pru ki ba ngat lang ha kata ka shrip ngano be kumta banya pen poi shata na marga ta daw para lok nga ka pa ni fini ko porto tip anda habakan wan kan niam ka bakin yamani kin yalong no kawai Walimut kinyane kinyamani yanu kin hapmani be yo balong uju ubakia menjurlang baru tahun sabi ukrislam ya kataru gade ka bala penkre lupa ngano be kumne kajing sanshar ka sanshar ka perthai barakawai ba kanyam ka sanshime ka perthai barakawai tangkawai kila adon lupa kila shat sergiu lupa parlok ha perthai jemi menta tangba shilong ba dang don won sima khoi ba kampak jaga jenglong no ba kimla ban mi nabar ka ba gom dam don we ba kham ka ba kran yo men sima khoi jemu blai kabalai ka jingkran ben ya ka jingwan jemu trai la ni ka jingbang ngai kata ka dei ka dak ma menga ngong ka balai ai jisha ka dei ka rio de ka ba beteng na ka banta ka ba ningkong ka ba rio ka mat ka ba rio hang dia bangan pen ifi ba hadu ka nong ijan sha ka jingwan jemu trai ka dei ka jingkran ben ya ka jingwan ka jemu trai la ni ka jingbang ngai
Shimon Kibreo Kim Ngai Bau Jesus Unwan Nangte na Shitang Son Baron Shao Yela Kijom Kibreo Lani Kata Jingrong no Yakatang Yitim Nai Naka Shiti Ka Banikong Jong Paul Chiki Thessalonic Lang Ba Sao Ba Khat Ba Khatsan Khandreo Khat Nyau Khat Pra Nata Fidale Lucas Kalong Ba Khat Nyau Lep Sao Lep San Lai Phunreo Nata Gospel Matthias Kibuon Kit Khat Ka Yithungi Bau Jesus Unwan Nangte na Shitang Son Unwan Shao Le Kijom Kibreo Yakatala Khat Ka Jingrong no Ki Kristan Ki Bashisha Kin Jano Hagata Gasni Katakan dia kesini mau ulang pun kot ada gaya jenga. Kajian keren jengi kini kita kadai bangi snow tu, bakini kita kia tu ini bakata kesini kalau jam. Kata kesini kalau orang kata kejing tu jom puas kini nomor. Bahan siu spano ini kemet kejongi. Namar kata kata kapan ini puan rei damdon sibun pak kibriu kibangnya nabono pak kibakran bayi. Dan Shimon Kibreo gang kum katakan ja uji sunwan na siteng sun okin ja Kibreo na bertai kata te ka bam sola along kata te ka bam sola along kam ne ga fala namar ya uno haru Kibreo kin onga ju baktiani ka bam la along baka bertai kan shlai ka bam la along tipule haga jingtho ka ba ar de jamo Petros ka jingtho ka ba ar jamo Petros ka shidi ka ba ar jamo Petros kala na ka ba lai ka khap kabalai bat kabasau pengen pule gane kaktian jo play kong kumne kashini kaba ar ga jong Petros kalana kabalai gadkhat kabalai kabasau kaktian jo play kong ne skap ha ka e kaba kaktian jo play ka kran ngan pani fi hamne ba finyo okem ye ka e kaba nga kani kamat kaba ngawan ra e fi mentahan ne mai ba kaktian jo play kong kumne tangan pule ga Daga mafitip ikane ningkong. Bakisngi ki bakado kinwam kinong kran beng. Daga jing kran beng ki badaya kat bakum ki jing kwa barale ki jonghi. Bat kida ong hangno kata ka jing kular ka jingwan jabu. Namar nadu naba kita ki kpatemen kila yotiano ki eke baro kila yesa. Kumba ki julong nadu mendang long ka pertai. They had a joke and they got a number of Finla, Bau Petros, who grants Fanga Jimon Jomo try, getting a cut of a frab, a cut of a kandai. Can now a Bible gong lada for you, Eva Kibruki, Krenben, Kim Net, Ki Kranmoki, Scuffer, and a tin for a keep a bang bang. Now, Guy Fika, that when they got up of Intia, Bangidon, Hagisi Bakato. Can locum Joe? Fite megajing sha ba crowd. Fite pule ka ar Petros kare bang puli mitang na puli ga khat balai, kalana ga balai, da fi puli kalana ga ar ga khat ga san. Ka Bible kong yau no wala khat u no yala jang ga ha. Ka bor u no wa ha ba thau ke yinglem u yala barta. Bremdan bang hai. Nane ba ki ba thau lang ga yinglem jung ngam ngai batang ma u shi yang ki ne thau ga yinglem. Barok kiwa ya thao lang kiwa kiwa thao king liang kasi ki thao tu man yo bai nang man yo pisan re kim nya je gai bo na wa wang na bar kata kata ma ka fi bangai fi ne ka por kim nya fikin mau da fi pule Genesis kana ba khat kanda de khat ba khat sa ha ka por ba ulat uang ulai khari ki prasa kure ba ane no ubran sa thang de ka tinge de ka nong ba jani kaktian job lay ko ha khamat ki khon bagi prasa kurem chu ka ipun ban takum ka jingkran biria namar kata kadang kan sisen ka banang mi si fisanang yo snow ki wikin kran bench mang ka jingwan rong no atong Jesus Christ banang kum kata kanum ja kum kata am ji snow kum kata kanum ja fi kum kata ka dei ka bam la long nga ka ba fi por kata haru ka dei ka dak ka bati kana bang iem hagisngi ki ba khato oblen gur khi fi parolok ni se beteng pat ka banta ka bala